ki shipeu tuli ki jingsisha ki ba phimtip shapang Lionel Messi hatu phitip na em yakine ki jingsisha shapang Lionel Messi ka jingsisha ka ba ningkong lakha ya Messi ha ka arf soterik penajun khat khandai spa pra pengnyew ha ka shnong Rosario Santa Fe jong kari Argentina ka jingsisha ka ba arpat kalong kumne Lionel Messi udang don tang haka kerta ka ba saus nam haka por ba olej pan penyaso syaka klub paningkong jung ka ba kerteng ka Grandoli bat haka klub Grandoli ya Lionel Messi la coach hi da ukpa jung George Messi ka jingsi sya ka ba laipat kalong kumne ka nogersian ka baningkong jong Lionel Messi haka por ba udang kena kadai ka kemirat jong ka kemirat jong Lionel Messi ka ba kerteng ka Celia ka laju kersian bat ai men sempha ya Messi da ka ba ka lej ban jengok haki jeka ba training bat haki jing elekai bat haduk kini kisngi ki ba menta Lionel Messi udah sengengu palat ya ka kemirat jong bat haba ulayo ban thep gol uju kedau yaki kti jong sya benang ka jingsi sya ka ba saupat kalong kumne Messi udah lej ban penyaso sya ka klub kena jong ka ba kerteng ka Newell's Old Boys ha ka por ba udang don tang hnyau snam bat la ong ba Lionel Messi ha ka por ba udang kena ulayo ban kur haduk sanspa teliki goals ha sya ba un salej ban penyaso no sya ka klub Barcelona haus nam Hajar ka jingsi sya ka ba sanpat kalong kumne tang ha ka kerta ka ba shi nam lalap ba Lionel Messi udon ya ka jingpang ka ba umla ban he ban sanpa kum ki we ki para kena latip ya ka jingpang kum ka deficiency growth hormone bat ka simpor takisnam ban sumar ya Lionel Messi man penkoj no na ka ne ka jingpang ka jingsisha ka ba hendreu pat chapang Lionel Messi kalong kumne Lionel Messi ulayo ban thep hadu hendreu spa nyepu ar teliki goals ha ki nyospa nyepu pra teliki jingmi madan naka benta ka klub Barcelona ha ka ba ulayo ban thau ya ka record kum urang elakai bayo ban thebun gol tam naka benta ka klub Barcelona ka jingsisha ka ba hinyau pat kalong kumne ha usnam Hajar khat ar Lionel Messi ulayo ban khur hadu khandai pwe tiliki goals tang ha uwe usnam bat Lionel Messi ulala ban penkhenyo ya ka record balabat da ugjat mular ha usnam khat khandai spa nyau puar ka jingsisha ka ba prapat kalong kumne ha ka por ba udang don ha ka Barcelona Lionel Messi ulayo ban khur hadu ar punriu tuliki goals ha ki jingyalakai El Clasico Persya ya ka Real Madrid ka jingsisha ka ba khandai pat kalong kumne Lionel Messi ulami no naga klub Barcelona ban lej penyaso no sya klub PSG ha usnam Hajar phuwei kadai tang na kadau ka jing duna pisa pelat ke klub Barcelona ha ka ba Lionel Messi udah jauh umar thang ha ka por ba umi no na ka klub ka ba uij ka Barcelona ka jingsisha ka ba shipeu pat kalong kumne parlok ba jantam bat Lionel Messi ha ka ba layo penela kai lang bat Messi hadu ndreus pa sen na ka benta ka klub ka Barcelona udai Sergio Busquets kum juru ha ka klub Inter Miami parlok kadu tuli ki jingsisha ki ba Philadelphia ban tip lupa shapang Lionel Messi soba komen po ka comment section te parlok tangkat ne ka video kalakut soba warklet ban like ban subscribe kublai sibun